Kublaya pi baro ki pet ya Good News TV bani pedang sengu bahaya pi ha kerteng ka batyang tam ka jong try jengi uji sukres. Kane ka dega sengi utry ka bakirpang ha ka bangi ken mau ya ka kum ka pam sandia. Ka pam sandia ka dega sengi utry ka bakirpang bala rakhi ya ka daki banget ha shitlop ka perthai. La rakhi ya ka pam sandia ban pen sa jingkan mau ya ka por ka ba utray jisu ulalet ban rong khadu sha kan nong ba Jerusalem hashwa mon sha ya ka jingpen cha shitom halor ka ding phna ka gospel Yohanes kal nong ka ba khat ar ka dokhat ka ba khat ar ba ka ba khat lai ka ya thu engi ba utray jisu ula shong halor ukhon kada ba ki pat ba ke la pdyang so bha ya u ku musiem kila siang ya laki jankop hakamadan ba kila shem ya kitanat udiang telai ban kawe ban pedang sngobha yu jisu kumusiem kisiem bu try ki try kila perta ba risa jam hosana long kabla kerkhu yu siem ki Israel ubalawan ha kerteng utray te kumta ha kane kapor ngidap da ka jingkemen be dan ringkat bat ngi i Reverend Donald Langste iban sam ya ka khubor pam sande ha padang ka jongi marashwa bangi osngau ya ka khubor ba i pastor ai ha padang ka jongi yin sngap sha ka wei ka jira ka ba kerpang ban ai de Donald San Marthong ubleng kerkhui phi Men ba Jisu don ha perthai ulane kika pula ula pen ia ka jing isnai yakinong pokong mana Keleng Jerusalem kan nam jong kapal kerteng Jisu ki pen krau hak mi ustim kaseyon ulawan yang jot menta ia uban menta to ya roja da jingrai hosana ulawan suspa yunong pop kumanga yala do no mentangin ai ngin ya ro ya mi kutrai hosana jantang ya mi jinong ngwai hak mi ustim kaseyon ulawan yang jot menta ia uban meta halor jong ukun kada usyong ukun lang rojong ublay ban prince kem janai ya kaching ong nong ya tul pana menwe Keleng Jerusalem kan nam jong kapal kerteng Jisu ki pen krau hak mi ustim kaseyon ulawan yang jot menta ia uban netan to ya rojam da jingrai hosana ulawan siuspa yunong pop kumanga yala
ya ro ya mi kutrai hosana jam tang ya mi chinom ningwa hak mi usim kaseyon ulawa yang judgment ya uban leta Kubalay pi baro ki bape ya ka Good News TV channel hagani ka por ko bamita. Ka kubor ya ka bangan sam hagani ka por ko bamita. Kalong na ulukas ka kanal nong dekat ka ba pra hado sa pusau. Bat kum juru na uyo nes ka ar nong ka dekat ka ba khat a hado ka kandai. Ka balong Jesus Christ urung sa Jerusalem kom usim. Kini kalong ka bentan na ka tin ka jong blay ya ka ba an pensngau ya pedeng jong pi hakum gani ka por ka benta bat ka ba yuturu yangi ya ka ka belajar men arah jasna menshua ha ka ba utrajis kes ule rung sha Jerusalem kum usim bat habangi pej nang ka ktin ko jong blay ka yutu yangi ya ka ba utrajis kes ule ka ba dang dan hani ka slagar ni ka persei ha ba ule ban kiu sha Jerusalem kakum ka ktin ko jong blay Kamtam hagabide ba no Lukas ka kanal nong barkum juru na Yohanes kadare nong kayitu yangi ba habaw nang poi hagashinong Bethania hado utaw lum bala jukod ulum olem ulapha iki arnot ki senran ko jong u ya ka ba kani wat ya utaw khon kada ya ka balate bar ula de bitu luparu bala dan mano bakali balai balalau no Lani ban lewanam yau tau kon kada ong ba utrai uladan kam yaki. Bat kumta habagi ni ki angot ki senran ke jong utrai Jesus anda gelemi ba ki la shem ya kumba utrai Jesus uda de bitu lupa ki. Bala shem yau tau kon kada balate ba ulang kon kada bompat dan manu bala shong halor jong u. Anda kila yalau ban wan lam yau tau kon kada shau utrai Jesus. Kita try kila keli bakila yathu haki ya ka ba utra Jesus ulah de bathai ki bagi de benya thu batkumta anda kala dalam hakmat ko jong utra Jesus kila siang ya tau khon kada batla bo balash utra Jesus bon shong halor jong u batkumta habangi pe nang ka tin ko jong ble ka yathu yangi ba anda utra Jesus ulah shong halor jong utau khon kada bali rung sha Jerusalem ka kubor kala sapriang ba utrai Yesu ulawan sha Jerusalem ka kubor hakabiya day ba utrai Jesus ki kamba ya ka ba ulale ban basa ya ki sanspangot ibreu ba penmi pat ya Lazarus ba menta une uladan hakalenti ki paj ba habagi yosngo ya ka ka kubor kila yulum lang But anda kila shem ya utra Jesus kila siang ya ki jan ki jongki bat kila kediaru yu ding jong olem belong uding jong jeng job bat kila pertaru ya ki kincin hosana hosana long ka bala kerku yaus im ubala wan haga kerteng utrai ka jingsuk habeneng bat ke buram jong ke bajrong tam pra bangai biit ki bepej lingba kini ka channel kay ka bangakwa banwan lam hakmat jangi hakum kini ka por ka bamita bakidon ar telikikin hon ki babod ya utrai Jesus ha kini ka por ka bamita kaba ningkong nagita kikin hon kilong kita kikin hon ki babod ya utrai Jesus kita kikin hon ki bedon ya kata ka jingat ka basisya ba utrai Jesus ulong unong penem ujong Andre dan pat na pedeng jongki ki babut ya utrai Jesus kelong baki but tang pa kibut na jerong Henry kim dan ya kata ka jingat ha ka jing em jongki Henry baro nagini ki atali ki kinhun ki ya perta ya kini ka ju ki kintin hosana hosana Henry ditang nagi weipat nagini ki kinhun
kaba sonto shisha ya utran jongi ujis kes ba ulang ue prabange bi ngi baling baga ketin ko jong blai habangi puli haba utrajis kes ulait benrung sha Jerusalem kalong katayo bagi kum gi kon Israel kirki ya kan nyam jong ka jengnat bangi langsung tu bagi kon Israel kilawan nagi shnong ki bajengai ban poi hanta hapo Jerusalem bat ka Jerusalem ngilaman song tu kila kham nya lut na ka jingbun jong tak gibril ki ba wan sha Jerusalem na banta banyo banle ya kata ka niam jong ka jinglat Henry ke ya ka banga ngakwa ban wan lam hakmat jongi hukum kini kapur ka banta bangin pelet jengmut ya kini ki nong bud ke jong utra Jesus kamtam hakibile kini art jat ki kinhun ki ba pediang utra Jesus kum unong penem baka wepat ke kunhun ka ba syubut utra Jesus bagi te bu ulong brio uba paunam pada bangi pet na kebentahan na kaktian ko jong blay na Lukas kat khandai lenong bat kum juru na Yohanes kat arenong kay itu yangi syapang kata ka kunhun ka banget bakat kum ka jung itu jong Yohanes bat Lukas banat pedeng kita kipat ba kiba bud yo utra Jesus ki dehi kita kipat ba ki bedan kata ke jengat ke baskem bau Jesus ulang umisaya kilai ya ke kaba ke bau ulale kilai ya sngoru ya ke bau Ukraine bar kamtam ya ke jingsnang ke jingkrau ke bau ai Henry habagi dan po Jerusalem kamut bahabaki bud yo tra Jesus ki kwa banyu ke kamba Henry kibut yo trajuskes namar bu ulong undang penem jongki barhabaki siang ye ki jan baki kawe ye ki ding klai ke jongki ki pen pau ya ka jing ai ti lut map bat mensim ki nget ru ha kata ke jing wan ke jong ka hima ke jong play dan rei wat la kim pat song tu hakum kata ka por hari ki don ye kata ke jing ai ke baskem ke jongki ka we pat ke konhon ya kabala yutu pat hapadeng jongi ki babot utra Jesus hakita ki por kilong kita ki kinhun ki bam dan ya kata ka jinget ka basisha ka jongki ki shubut utra Jesus kum tu nama bulong ubriu bapau bakat kum ka jinget tu jong Lukas ka khandai lenong ba Yohanes ka aranong ba na pedeng kita ki bawan ban bot utra Jesus kolong baki sngo ya kata ka jing perta syapang utra Jesus baki kwa bantep udai uai ja ayu hande kim dan pat ya ka jinget redan na pedeng jongki pat ki bedan ya kata ka jing kermen ba utra Jesus unong ya lam jongki kon Israel ban ya le persya ya ki hima rom bab dan pelat ya ki na ka jing shisha jong ka hima jong himai rum brok away pakata kalong kajing terang ke jongki redan pat na pedang jongki ki belong ki nong yalam niam ki baya bot yo trajus ke hata kapor hari ki dan pat na kaway kajing temu jongki kata kalong ban yo ban peniam yo tra jongi jus ke bolong nong penim jongi hadai kadi ka konhun ka bot yo omban syakri hari tang ban yo na kaliang ke jongki banyo kababha banyo kababha na utra Jesus lada kim yo ki kloben pai din no bat kini ki ju gibril ki ba parta hosana bat kini ki ju gibril ki ba parta haga bakut sa narpna bat ka jingkeli ka ba mi hakini ke por ka ba menta kolong ya nga ba ngilang baro ki ba im hakini ki por ka ba menta ayu bala tho naga ktin ko jong blai ka keren ayu yang ngi kibaim hang ka jok ka bamenta hato ngi kloy ne am ban bot yo jisu bat ban syania hau bat ban nginum haidin wat da kata ka jinget ka jongi kaya lam syangi syaka ding pna jong ka jing jija ngi kloy ne am ban bot yo utang lada kaya hap bat ka jing im ka jongi ngin syakri yo ngin nyaro ya ngin mane ya Henry ladangi mat ya jing ngi kloy ban randin
la ngi mat ke jing ngi kloi ban don ke ta ka jing ata tien ha ka jing em ka jong ni ka ba kum nu na kita kikin hun ke dei ba ka jing em ka jong ni o para bangi bi ha bangi pet ha ki por ka ba minta ke long ka jok jong ka jing bon kam ngi be shane bat shatai kum no ban pendap ban pen briang ya ki yeng ki sem ka jong ni ka bangi ong na ka tien nong we ka hectic life kum ukpan jong ka yeng kum ka keme jong ka yeng ngi le ma kum no man pendap pen biang ya ke yeng ke sem ke jong ni kum ki khon ki ktiru ngi ya be sha ke jing puli naga banta ban ka lawai ke jong ki ka long ka lawai ke ba pernai pada kata ke jing bon kam bon sin ha ke jing long ke stan ke jong ngi bo teng ya ki ki ba kan jaman sim nuksa hadirin balawan nak jeng tray ke jeng sta hadirin bagnawan nak jeka pulia andala po ye ka don ke jeng thai jong ka ben dan bor shu tangman plate ya ka khtien ka jong blai dan bor shu tangman pulia ya ka khtien ka jong blai dan por shu hiru wat bang ya dwai si yeng si sem ni ong ni bu po tong ni le no ha ka wi pat ka por kata ka por kam wan shu bakani ka jeng bo teng ka jong ni suki ka penong yang ikum ki kestan bangim la shu ban pen ya pher ka ka babha bat ka ka basniu padai nang kata ka daw ngi hakin ki por bamenta babon na preng ki yang kestan ga jongi babon na parbe ki jongi kim la shu ban pen ya pher ka ka babha bat ka ka basniu badang takadaw fini balada don wuong balat ho aga ktin ko joblay kolong kum ni bat kolong kum ta ba umbet ban le kum ni ba umle ba le kum tai na balat ho aga ktin ko joblay ba bon na para ba juni kila sunget ben na mar ba ngim tip shu ya ka ktin ko joblay kapen klumar ya ka jengbot ka jepat khat ka jengki kapen klumar ya ka jeng em ka jengki kini suki ka penong bangim bang shuru ban kiu shaka ying ka jong oblay ban shakri ban mane ban yaro ya ka kerten ka khot ba ka be em ka jong u dan na pleng jungi ki ban let shaka jong shakri tang ha ka por balong ke jeseng he lane ke jeseng kerpang ke balong ka new year ke balong ka christmas ke balong ka jeseng easter good friday jeseng sinat bat kum ta ter dan re ha ki we pat kisngi ngim bang shu ban kiu shaka ying ka jong oblay bat ka dikata para bangi bi ni long tek ku balong gitu ki pat ba ki babut yo try just kes ha tu ki por ku bom shwa ki shi but om ban shakri re tang ban yo ya ka jemen to ye le de ni kawe ye ki tanat deng telai ni siang ye ki jan bat ni parta hosana andre hapo haladehi kalong ka batali kata de ke bangi kum ki kesan ngilong hakini ki por ke bamta ba bela bandong ho kan dia te kam ya hap kam ya dei ba ka jing em ko jonga kam ya dei ba ka jing em jong kum kestan ngangam chum le kum go le kini kwe ngasmat ban ki she ke ying mani ngasmat ban ye benta ki kam go jong bai bat kom ta ta ter kalong thik ka malat ho na ka tien ko jong ble ka pen kan mau ngi ya ka we ka jing ja Pakata kalong hagabi day but Nicodemus. Nicodemus haboy kendo yo trajus kes menbet. Kay kabawang. Wang omdan balak manle ini ki kamba lada ublay yudan ringkat lembat me. Kumu real temen nong hikai jong ko Old Testament utip hai ka tin ko jong blay ban habo pek yo trajus kes ki kamba ka ba ule usgu thu shai ba ulang compare pat na ki we pat. Par kum ta habo kuat banyak kendo yo trajus kes dek habo kendo yo uang balada ublay dan ringkat lembat me. Minum la bale ikini ki baro. Dan real trajus kes ule yo thu bet ya ka ka jing don kam jong Nicodemus. Bat kata kalong lada mem kapat ya me asen. Menum yo ya ki hima ka jong ublay. Kindet Nicodemus. Ubriu ubelas songtu ilade bola don lupa ya ka jaga haki hima ka jong blay Henry haba kendo yo trajus kes uang
day tang ba mem yo bandrung haki hima ko jong blai hare mem yo I ke hima ko jong blai kalong gom no but kum ta hagajing keren trajus kes bo Nicodemus Nicodemus uyasat wang kum no ngau breu bala he belasan kekerta kum no ngalak bandrung biang cakap kepo jong ke kemi bang kapat asin trajus kes wang hatu mem day unong hikai hatu mem tip hai ke tin ko jong blai hadok mem sung thu ye ke bangang keren but kum tau trajus kes upen ken mau yo Nicodemus wang ken mau ye ke konesal ha ba ke mi na ri jem ken mau ye ke jengya lenti ke jong ki ha ba ke sapu besen ha ke di khala ken mau ye ke bo Moses ulale ba kata kalong bo Moses ura yo ding do renong jung but baro ki konesal ki ba sapu besen ha ba ki pet chau tau ding do da ke jengat ki lat na kata ke jeng sapu besen ong kum taru kalong ya ukhon ubrio kabamot kum taru kalong ya utra jengi ujuskes habau kiu halor ka ding phna ladangi pet cha ding phna da kata ka jengen ngin yo lat em dan re ka jengkeli ka bami hagani ka por ka bamita yo manga badapi ngiso kumolong Nicodemus baka jeng smart ka jengi ban kiu sya ka yeng mania ka jeng smart jengi ban ye shem benta hakikam jong kabalang par kom ta ter ngiso kumala yo lupa ya ke hima ko jong blai re ka ni ka benta na ka tin ko jong blai ka pen ken mau ngi bangi de ben watch wa ya la de ngin watch wa la de ha ka jing dei ka jong i ba blai yo long ko bolong gitu ki ba boot yo trajus kes ha ki ki por ha ba trajus don ha Jerusalem ki ba pata hosana dan re hapo kilong ki batali hapo kilong ki batali baga dikata ka daru kanir ko pakan maru yang nga ba ilang baru akum kini kapor bangin yet ha ka jing dei ka jong i ba blai namar ba ka nongrem jong ka jing em ko jong i kolong kum ko to ka pharsi uding dembur ikan mau na em ka pharsi jong dim dembur ka blai thu yang i ya ka ba ong sepang utau tra jong ka briso uli wat yu so na utau ding dembur hare ka tin ko jong blai kai thu ni ba shem la shem ya uso na utau ding dembur berkani kalau long ka pendom yo ta uturan uang ka bahaban ketna inu dia na ushim ta jaka ban berat ban thang no ka ding hari ki ken mau ka to ka phashi ka thu ni mau tao nong soma briso uang kumno ai po sai system lada se ke so men le ka ba me ka wa padde na ta ka padde ka ba ka ni ka pentan ka tin ko jong bai ka kren apa yang jongi hakum kini kapor kapen kan mau ini kumbolong utau ding dembur kum taru kalong hagi bidai bagajeng em jongi utau ding dembur de busumi hi hagata ka briso hari day kia ka balatung ya u kerpang hata ka briso baga ka nongrem jeng jengtung jong tau ding hagi briso kalong bu unsei la uso hagi ayom to kum taru kalong hagi bidai bagajeng em jonga jong hi ngim ong bagi syuwan chani ka pathe bagi syulong hi kum to hare de bo blai ula bo yangi hagane ka jaka baka nongrem bo blai bo yangi hagane ka jaka kalong bangin sei yau so halaka jong ke ayam ka jongi baka dikata ka kalong ka jingkili yanga ba de ngilang baro hato ngilong ne em kita kikesan ke basei yela uso jongi maga tin ka jong blai kamaham jor ini maka itu ini ong ladang hom kupta on ketna but on bread iya ni hakata kalawar jong gadi kata gadi ke kabala thot naga ktin ka jong play but kom daru lingbah gani ka poru kapan kan mau yang iru ka bangin em hani ka sla jong ni kuptai habangi ongil de bangi kamel de bangi long ki kristan bagi nang bot ke jong trajus ke kum nang penem ngin ken maru hati ki por ke bom swaru bon ki bot yo trajus ke se na pedeng kita ki kunun dan na pedeng jong ki bedang arta tim bad hakawa ningkong ki ong hosana hade habagi ma ke jing ki ong sa nar na re dan pat ka we pak ka kunun ka ba pedang yo trajus ke kum unong penem jongi ka syong hanga happy ka bang nang em hani ka slaperte habangi trei ikam ki jam jongi ka ba kum no ka jing em jongi bangi em hani ka bate ubele nam ta ka borom jongo
Amen. Tung ye doi. Iwan ajan jom ya au boleh bok pan jengi bah beneng. Benaingo ime atrai nama ta kini kapor ka bamintam. Hag bangila atra benyo sngo ya ko kubor naga ketin ko jongmi. Ya bampet ken mau hag bede baga nongrem ko jongi ka bangila im hanega sla jong ni ka pasai. Ka bakumnu ko jing im ko jongi. Lagi long kita gibrio ke baperta hosana hosana berhadiah pan ni ong sa narpana ni sa narpana. Dan ngilong ba kita kiwi pagi kenhun kiba aingo pa biaro pa penaburom ya me bolong utra bo nong penim ujongi. Ring ai aba likepa kan kapor ka babentam kam tam atra hak bede ba ko khubon naga ketin ka jongmi baga ba pengen mau yangi hak bede ba nong rem ka jongi bakumno atra begin yet yaledi hak jingi de bat me bolong utra bo nong penim kam tam ha ngi em hak ni por ka babentam kilong ki por ki ba e ki por ba dap daga jingi le ki ba wan naska diang bat naska man abaga bo jog kaya le ban top dot kam tam atra yangi ki banget ki ba plai me ko tra bo nong penim jongi rabor atra yangi hukum ke ni kapor ko bamtam bangila ben yeng scam ba ban shania hame bolong tra bo nong penim ujongi ya rabor yangi atra hagi bon ki banta jong jing em ko jongi nama jong mengi pan hakadang juskes bolong tra bo nong penim jongi amen.